Burom, ban ai ke burom ni ke Chelsea. Ringa ong da ka basay. Baka HSPDP ru kadon ka benta ka burom dia ka bakade ka banyo ha ka bangi layo ya ka Hill State. Baka ni kalong na ka daw jong ka jing trace tom jong ki babon. Ngam da tip ha sa phang ki Hill State fighter kumba pi bo. Regane ka sin ka pen kenmau ya nga ba nado menta ada nga yo lat ya ka ban ai lecture tang hang ni ha Meghalaya re wacha bar jong ka state Meghalaya ngala le sibun ki jaka ngan sa ye thu ya ka e ka ba ka SSPDP kala le ha ka ne ka ko nama kini kidei ki jing ye thu ki bari ka ba bon na pleng jong ki wat kini ki ba pule banta wal kitu ki bala rangba ro him tip ya kata mano ba tip baha ka por bagai indira kan hi ka yang ha Carison Crown ya ka ban pli ya kata ka baki khot ka autonomous state ki khot jong ke HSPDP kuma rio i khun diat hang tu ki tan da ka senduk ya pada hapo jong ka ka senduk ya ki bo ya ka kerteng autonomous state nomor bakim kwa ya kata ka state ka bakum kata bagani kalong ka daw ya ka bang ide ya ka ban kan mau kamtam kum kinong hikay ban kum ki khna school bawado fight ba ro bakidon ki briu ki ba imsni ya ka ban yele ya ka ban polite yangi na ka jing sha ban beng ha ki babun ki banta da ki way pan ban manta ngamtip adu katno kinong yalam jongi hakas jella bakin tip baga jingma ka ba hajan e menta kamde na Nepal kamde na Bangladesh ke jingma ka ba hajan e menta ka de na Assam balada kimla ya ka ban penbet ya uput usam ngin sa kalalong kibriu ke ba klemput klemsam bat kumta ka jela ka long ka jela ka batli nama kata ki jing yalang ki bakum kini ki jing rakhe ki bakum kini kin long ki jing rakhe ki ban pen ken mau ban pen ken teng teng ban pen kendit ru yangi ya ka e ka ba ki long swa jongi ka le yo ya ka ban le sa nang ra ya ka ni ko khobo sa ki ying ki sam ki jong phi ba su ru kum ju sa ki paralak ki jong phi nang ba ki la ya ka ban ya thu ya ti kalayo ya ka lat ru ya ka ban tho ya ka jing lam prang ha ka tu ka kot ya ka bal tho se phang ka jing em ke jong ni ba hoping stone lang do ba ha ka tu ngala ya